Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, North Khasi Hills District mynta ka sngi ka 24 tarik Kyllalyngkot ka la leit ban ïakynduh ïa ka Dr. D Blah, Medical Superintendent jong ka Nongpoh Civil Hospital, ban ïakren halor shibun ki jingeh ba ki nongpang kiba ju leit ban phah sumar ha katei ka hospital ki ïakynduh, khamtam ka jingbymbiang jong ki tiar sumar ban leh ïa ki test bapher bapher. Ha kane ka jingleit ban ïakynduh ïa ka Medical Superintendent jong ka Nongpoh Civil Hospital, la lam khmat da u samla Ricky Majaw, General Secretary, ha ka jingïadon lang u samla Banroi Wahlang, Information Secretary, samla Precious Khymdeit, Assistant Information Secretary, lem bad ki dkhot. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u samla Ricky Majaw, General Secretary, u la ong ba kum ka seng ka la shim khia ban leit mih sha katei ka jaka ai jingsumar jong ka sorkar, ka dei namar ka jingud jong ki paidbah ha kaba ïadei bad ki tiar sumar, bad kum ka seng ka la ïoh ruh ban ïakynduh ïa ka Medical Superintendent ban ïakren ïa katei ka jingeh kaba ki paidbah ki ïakynduh. Liang ka FKJGP North Khasi Hills District, mynta ka sngi la ïoh ban wan kynduh ïa i Medical Superintendent jong ka Civil Hospital Nongpoh ban wan peit halor ki jingduna jong kine ki tiar ban test ïa ki nongpang kiba wan ha kane ka Civil Hospital, namar ba na ka por sha ka por ngi ju i ba na Civil Hospital Nongpoh ki ju refer sha kiwei kiwei ki hospital ban leh ïa ki test kiba ha rukom rukom, namar ba ka jingbym pat biang ki machine ha kane ka hospital, Civil Hospital Nongpoh. Namar ba kum ngin ïa peit, ngin ïa peit ïa ki snem ba la leit, kane ka Civil Hospital Nongpoh ka la tam ïa ka 12 13 snem. Hynrei ba ha wat hadien kita kiba la ïaid kat kita ki mawjam jong ki snem, ym pat don kita ki tiar kiba biang, ki machine, machinery kiba biang, ba kin long ki lad jingïarap ïa ki paidbah kiba duk kiba ngat ïa ki test kiba rem ba rem, kumba dei ïa ka, haba ïadei bad ka CT scan, ka X-ray hooid ka la don, hynrei ba kam pat ïaid 24 by 7, ba kan ïaid baroh shi sngi ba kin ïoh jingmyntoi ïa kine kiba jia kum kine ki minor accident haba ïadei ban test ïa ki X-ray. Te ngi la ïoh kynduh ïa i Medical Superintendent, ha ka jingïoh kynduh jong ngi ngi la submit ka dorkhas ïa i ruh ba kin pynbiang noh shen ïa ki tiar kiba donkam, hynrei ba ka jubab ba ngi ïoh na i i ong ba haba ïadei bad ka ultrasound, ultrasound ki la ong ba kim pat ïoh ka jaka ba biang namar ba ka dang khapngiah palat ka Civil Hospital. Haba ïadei ba i la ong ruh, i la ai ruh kata ka assurance ba hapoh une u snem kan sa don, ngi sa ïoh noh ïa ka ultrasound hapoh Civil Hospital Nongpoh. Kawei ruh kaba i ong ba ka jingbym lah jong i ban pynbiang ïa kine ki jaka ka long ba ka trauma center, ïa kaba nyngkong ka dei ka trauma center kaba ha khmat duh kaba ngi la dei ban ïoh. Namar ba kane trauma center ka dei kaba la shna ïa ka naduh hyndai kynthai, hynrei ba haduh mynta mynne ym pat pyntreikam ïa ka. Ba kawei ka jingeh ka long ba kane ka trauma center kam long in touch, kane kam long ïasyndah bad ka Civil Hospital, kan long lang ha kajuh ka building. Hynrei ka trauma center ka don sha la ka jong, bad ka Civil Hospital ka don la ka jong, kumta ka wanrah ïa ka jingeh ban treikam hapoh Civil Hospital Nongpoh. Te na ka liang jong i Medical Superintendent ruh i la ong ba i la buh proposal ïa kata ka lynti kjat kaban ïasnoh ïa ka trauma center bad ka Civil Hospital khnang ba ban suk ban shift patient, ynda la sdang ïa ka trauma center la lah ban buh lut ki machine ha jingdonkam. Namar ba ïa mynta hi ngin sa ïoh shuwa ïa ka ultrasound bad ïa kiwei kiwei ki machine kiba nang donkam yn sa install shen, namar ba katkum ka jubab ba ngi ïoh na i i ong ba i la dep phah ka proposal sha ka state government ba kan pynbiang noh mardor ïa kita ki tiar. Ngi na ka liang ka seng ngi shim ïa kata ka sienjam ba ngi phah kata ka dorkhas sha ka state government ruh ba kan peit ïa ki jingdonkam jong ka Civil Hospital Nongpoh. Namar ba ka Civil Hospital Nongpoh, khamtam kane Civil Hospital Nongpoh kaba don hapoh highway, ngi donkam bha ïa ka trauma center. Lada don ka trauma center, ki machine baroh kin biang, ka jingsuk ïa u paidbah hangne hapoh ka dong ka them Ri Bhoi jong ngi, kan long kaba ïarap shibun ïa ki paidbah namar ba ban ïoh ïa ki test kiba kham rem, ki paidbah jong ngi kin ym lah ban siew ïa kita, hynrei ba da la don hapoh Civil Hospital pat de ki la lah ban ïoh free ba kim don shuh kata ka jinglut ka jingsep jong ki ba kin leit sha kiwei kiwei ki hospital private kiba rem ban leh ïa ki test ruh kiba rem. Te ngi na ka liang ka FKJGP North Khasi Hills ngi buh ka jingkyntu ïa ka Medical Superintendent bad ïa ka Health Department jong ka state hi ba kan shim khia mardor ïa kine ki jingdonkam kiba dei ban pynbit pynbiang hapoh ka Civil Hospital Nongpoh haba ïadei baroh ki machineries, la dei ha ki test lane ki machine kiba ha ka surgery ha kata ka puit mo, ki la dei ban biang. Hooid, ngi la ïohi kynduh ba ong ka ultrasound ka la don, tangba ka ultrasound ka don tang na bynta ki longkmie ba armet. Te lada kine ki paidbah Nongpang in general kiba kim ïoh ban test ïa kita ki test, kin hap leh test shabar, te kam don jingmut kata ka test kaban shu test tang na bynta kiba armet, hynrei ba ki Nongpang kiba wan nabar, ki Nongpang shimet, ki bym dei kita ki longkmie ba armet ruh kin ïoh lang ka jingmyntoi.